Ki dang don tang mynta ka sngi. Ki kwah ban ïoh map ïa ka jingaiei jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Te kumta, iwei pa iwei na phi kiba don hangne hapoh bad kiba don shabar, ïaleh shitom ban rung sha ïing mane, kam pher phi ïeng shatei ruh, ban peit ïa U Jisu uba don ha ka Eukharist bakhuid. Pynkhraw ïa la ka jong ka jingngeit. Pynshem ïa la ka jong ka jingngeit. Katba phi dang peit, U Jisu u ktah ïa phi ruh iwei pa iwei ba don hangne. Kiba shong ksuid, kiba long khyllipmat, kiba long ha kano kano ka rukom, kiba pang laiphew jait cancer, khlai, katba haba phi don, peit na ka jaka ba phi don ha U Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid, un sa leh ïa ka phylla na ka bynta jong phi. Ha kane ka por, ngi khot ïa i kong ban ai ïa ngi ka sakhi kaba nga i i la ïoh map na U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ki kam phylla kiba pynkhiah, ki kam phylla kiba ai mynsiem, ki kam phylla kiba khring ïa nga ïa phi shane, ki kam phylla kiba U Jisu u pyni ïa ka bor beit jong u ha iwei pa iwei na pdeng jong nga jong phi hangne. Da U Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid. Mynta ngin pynshah ïa la ka jong ki shkor bad ngin peit ïa la ka jong ki khmat. U Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid. Haba ngi ai burom ban ïeng sha i kong, dei U Jisu na ka Eukharist uba leh kam phylla ïa phi. U Blei haduh katne u ïeit ïa ngi. U Blei ba ngim ïohi, nongthaw jong ka bneng bad khyndew. Mutdur phi, u buh ïa lade ha ka Eukharist bakhuid, ha ka dur u kpu ba phylla. U Blei shisha, u nongthaw jong ka bneng bad khyndew, u don hapdeng jong ngi. Sa kaei pat ngin khuslai? Kam dei jinghikai bakla, kam dei jingwan shu leh. Ka jingshisha halor ka jingshisha la 2000 snem mynta ba ka Balang Katholik ka don, ka dei beiñ, ka central, kaba hapdeng duh ka jingmane Blei bad ka jingdon jong U Jisu ha ka Balang bad ha ka pyrthei, ka dei ha ka Eukharist bakhuid. Te kumta, U Jisu u don hapdeng jong ngi mynta. Ngi khot ïa i kong ban ai ka sakhi, ai burom ïa U Trai, u nongbuh nongthaw jong ka bneng bad khyndew, pynshah ïa la ka jong ki shkor, peit ïa la ka jong ki khmat, kaei kaba U Trai u leh kam phylla ha i kong. Ïathuh ïa ka kyrteng jong phi bad ka parish jong phi bad ka jingpynkhiah kaba phi ïoh na ka bynta ka jingpang shitom jong phi. Shakri ïa U Jisu. Shakri ïa U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Ka kyrteng jong nga ka dei Miltina Kongkalang, na ka parish Manyanglah, nga sah hapoh Mylliem. Te nga ïeng hangne ban sakhi da shisha ïa ki kam phylla bad ki kam ba U Trai u la leh ha nga ha kine ki bnai kiba la dep. Namar ka jingthap jong nga ïa ki kti bad ki kjat ki jong nga, bad sa kawei ka jingpang jong ka khmat ka jong nga. Te ha nga poi ha kane ka jaka hangne hapoh center, hangne hapoh Mystical Rose ruh, ym dei da ka, dei ka jingwan ka jong nga. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ki don kiwei ki para bangeit jong ngi kiba la ïoh mad ïa kane ka jingkoit ka jingkhiah hangne na Mystical Rose. Bad ki la ong ruh ïa nga ba phin leit wut wut sha Mystical Rose namar ka jingpang ka jong phi ka khiah palat. Te nga ainguh ïa U Blei ba la phah ïa nga shane. Te haba nga la wan, ba nga la ong ïa i ba ngan ym lah ban poi sha ka, ban leit mo hangne hapoh Mystical namar nga ju ïohi ba bun briew. Te la bun bnai ngam ju poi jingïaseng shuh namar ngam kwah shuh ban poi hangne hapoh ba, ngam kwah shuh ban leit hapoh ba ïa bun briew. Hynrei da ka jingai jingmut ka jong i, i la ong ïa nga, peit, lada phi sngew ba ïong, shong noh. Te wat ïeng pyneh, hynrei leit aiti ha U Jisu ha Mystical Rose, phin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Te nga la wan sha kane ka jaka da ka jingangnud bad ka jingthrang ka mynsiem, thik la long kumba thrang kato ka khynnah ba pang snam, Markus ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba, ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 25 ter ter ba 24. Ka la long thik kumto ka khynnah, ka jingthrang da shisha ba ngan wan hangne hapoh Mystical Rose, ka la long kumto ka khynnah. Te nga thrang na ba ngan ïoh ktah ïa i Phadar, ïa i Phadar mo, ban ïoh ktah ïa nga ban ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah. Hooid nga aiti ha U Jisu hynrei nga kwah pat ïa i Phadar iba long shisha kumta u apostol ba da aiti shisha met bad mynsiem na ka bynta jong iwei pa iwei. Te Phadar ki long shisha kumta u Petrus bad Ïoannis mo, ka kam jong ki apostol. Ba phim ai ïa ngi iwei pa iwei da ka ksiar ne ka rupa. Hynrei phi ai ïa ngi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasaret. Phi la pynkoit shibun bah ki jingpang ha ka jingim ka jong nga. Te ngan ïathuh ïa phi shaphang kane ka jingpang kaba don ha ki kti bad ki kjat jong nga. Nga la poi sha ita i kong iba sah ha Pamapra Sub-District. I ong ïa nga balei kane ka jingpang ka jong phi ka jubor haduh kane ne. Kaei ba jia ïa phi, ïathuh ïa nga. Te nga ong kong, da phi ong kumta ba slem te dei naduh u snem 2018. Dei naduh u snem 2018 ba shuwa nga, ba ngi don ka jingrwai, ka jingrwai hapoh Sub-District Mylliem ma. Ngi don kata ka jingrwai. Te nga la ïa jingrwai, hynrei ba shisha ka jingdit jingdit kata ka syngkai jong nga, nga la ïa jingrwai ka sudiang ha shisha, ym lah ïeng shuh. Te nga la phone ïa ki, nga ong peit wat kynti shuh ïa nga namar ba nga pang palat syngkai. Hap shu btin ïa nga baroh ar ngut, kawei na ka diang bad kawei na ka ban. Te ki la ong to, khuslai ngin sa pynduwai na ka bynta jong phi. Thawsi ki para bangeit pat ki la long kiba kloi ba tip ba nga shitom ma nga, ki la wan mar mar, kat ki la wan naba ba la ka second phei, kita kiba hikai jingduwai la ki la wan ban duwai jur ïa nga. Thawsi shuwa ba ngan leit duwai ha ka sngi U Blei, ha ka sngi Thohdieng nga ong ïa ki khun, ïa khun ïa leit sha lum. Namar jingthrang jong nga ban leit sha lum, namar nga dei tang ba nongrep. Te nga ong ïa ki ba kin ïalam ïa nga sha lum. Te ki la btin ïa nga kawei sha ka diang kawei sha ka ban. Ba la poi sha lum nga ong ïa kita ki khun, ti ti khun tu u sohla u phan mo, phan tlang ba ïa phi ba ngin tam ei katba ïoh, ïoh sha tynta ei. To ngi la leh kumta. Thawsi khreh ryndum. Ar taïew pura na kawei ka, na ka sngi Thohdieng ha ka sngi Thohdieng nga ïoh bluit ka doh ka pynthor. Nga ïoh bluit ka doh sniang ka pynthor kaba jrong, kaba jrong katto. Trai 1 kilo, 1 kilo tam. Nga ïoh ïa kata ka doh ka pynthor. Te la ka dum, ka bneng ka la pher dum, nga tep biang ïa kata ka doh. Lashai nga ïathuh ïa i pa, nga ïa leit peit ka doh ha pynthor, nga tep biang. Te nga la thang ïa kata ka doh, thawsi ïa. Dang ing i ong ïa nga, theh dak sharak, la ai ïa kita para marjan dak sharak, nga theh ïa kata ka doh, nga sa thang. Ha ka sngi U Blei nga leit rwai, nga leit rwai, baroh shi sngi ngam lei lei shuh. Te naduh kata ka por, khyndiat pa khyndiat, ka shim ïa ka bor ka jong nga. Da ka shim ïa ka bor jong nga mynta snem, ha u bnai ba hynñiew nga leit thiew kynba sohphlang. Nga leit thiew kynba sohphlang, ki la teh ki kti bad ki kjat. Kim lah shuh tang ban kham kumto ruh kim lah. Ki ktha bad ki kjat baroh ar. Ki la don ba ki volunteer ba la ïathuh ïa kata. Te thawsi nga la shang la lut khait. Ban da dei ka doh jong nga kaba thaw ha U Blei. Trai la pang lut, la jot hi ka doh ba nga la shah khem na kawei ka por sha kawei pat. Thawsi U Blei u ju ïehnoh. Nga la leit ïa Phadar Khlad ruh, te la rynjam, rynjam, rynjam. Hynrei U Blei u shah ïa nga, u la phah ïa nga ha ita i kong iba long Katholik hi. La ong ita i kong i la ong ïa nga ba lada phim leit sha Mystical Rose, ngan ym lah ban sumar ïa phi. Ngan ym lah ban sumar ïa phi lada phim kular naduh naduh ban leit shapoh Mystical Rose. Te to nga la ong ba ngan leit. Te nga la ïoh shisha da ka jingkoit ka jingkhiah, bad da shisha nga wan hangne nga thrang ïa i Phadar ban ktah kti ïa nga, hynrei katba nga peit ïa i na kawei ka taïew sha kawei ruh ki bun palat ki nongphah duwai. Te ka mynsiem jong nga ka ong kumno, balei nga la tur, nga la tur thait sha i Phadar, katai katai ki briew. Te da ka jingshaniah skhem kumta nga phah duwai ha ki. Bad ka jingthrang pat i Phadar ka ym lah shuh ban ong ngan leh kumno ka, ngan leh kumno pyrkhat marwei marwei. Nga rah na ka ki tyrwa. Namar nga dei ka nongrep, nga rah ki shur, nga dang shur ba. Te nga rah ki shur nga ïoh ban ktah kti Phadar. Tang hynñiew sien nga la ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah nga rah ki tyrwa. I Phadar i long shisha ita apostol ba skhem. Bad ki sangti ki jong i ka long shisha ba don bor. I ktah kti, i buh kti ka ïa nga la khlieh tang hynñiew sien. Nga la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Namar ha ka met ka jong nga, ka don long kum kaba at, long kum kaba at thik ha ka met ka jong nga. Bad kum ka long shisha thik kumba batai ita i kong. I ong ba mynta kam dei shuh kata ka doh, hynrei kata ka jingpynteh ka jong uta u bymman, kata ka bor jong ka jingdum, ka la teh ïa nga la syngkai. Teh la syngkai, te ka la sahkut, ka la long noh kum ka lyer kynsha, ka la long noh kum ka lyer acid, kaba teh kine shaneng bad sharum. Te i ong ba dei tang ka bor jingduwai ban khem ruh ym long namar ba ka long noh kumba khem kita ka bor jong jingdum bad kato ka jingpang. Te nangta ka daw da ka jingshaniah tylli tyllan ha u Jisu ba don hangne hapoh Mystical Rose, nga ïoh ka jingkoit ka jingkhiah na kata kaba at ha ka met ka jong nga bad ka jingtyrkhia ki kti ki kjat ka jong nga. Ba sa kawei, nga phohsniew, nga la dep wan shane, hynrei nga phohsniew ïa uta u briew. Nga phohsniew ïa uta u briew u sluding ha ka kper jong nga. Te u la thrang lut ïa uta u siej ha ka kper jong nga. Te nga pat nga la peit, ngam kren ïa u, hynrei nga la peit ïa u. Katba nga la peit, u ong ïa nga, pha pli pli, ngan thang ïa uto u khmat phyllaw jong pha baroh artylli hadien. Te na kata ka daw, lashai ka sngi, na kata ka jingphohsniew, lashai ka sngi ka khih ka khmat ka jong nga baroh artylli. Ka khih ka khmat, ka dei ka khmat jong nga shiliang ka liang ka diang. Ka khih khrep, khih khrep baroh shi sngi. Ka don pyllait ka shi minit ar minit, ka khih biang. Ka jingwit bad ka jingduh bor ka jong kata ka khmat ka long palat ïa nga. Te na ka kumta nga ong to ngan ai, nga ïai ap, nga ïai ap ïa ba kan jem. Namar ba ki ju ong ki briew ba ki khih snam ne ka par ka snam. Te nga ba nga shan ong hi ma ki tymmen shan ong ta no te ïai ap. Nga la ïai ap la katto la katne sngi, hynrei ka khih shi khih. Te nga la leit sha ita i kong iba pynduwai ïa nga ba i la ong, te i la ong ba, ka aïu, te nga ong ba ka pang kumta, te i ong kan, ta ka lei lei ka jam lashai, lashai ruh ka, kam jam hi, nga leit bad iwei, ita iwei ruh i la ong ba, kan sa jem hi kong, ïa hi ta. Tangba haduh ngan da wan hangne ha Mystical Rose. Ha ka kyrteng jong ki, kine ki nongpynduwai mo, kita ïa da ka um kyrkhu ïa nga lane la khmat. Ki shu da ka um kyrkhu ïa nga lane la khmat baroh ar, ki shu leh wiak, wiak kumto, kata ka jingkhih ka jong nga la jem. La jem te na kane ka daw, nga ong ïa phi ba ngi kiba ïoh ïa kane ka jingkoit ka jingkhiah, ngin ai leh ka khubor sha kiwei ba hangne ha Mystical Rose u don u Jisu uba ai lut ïa ki spah bah ki jait jingpang ha ka kyrteng jong ka Mystical Rose Center. Te na kane ka daw nga ai khublei ïa i Phadar, ngam don kyntien Phadar shibun, nga shu ong ïa phi, im tymmen shong pra shong shang, U Blei un kyrkhu ïa phi ba kane ka Mystical Rose kan nang ïaid shaphrang ha bun ki jait jingpang bad ha bun ki jingïoh jingmyntoi ïa ngi iwei pa iwei kiba ngeit ha ka kyrteng jong U Jisu. Te ha ka kyrteng jong U Jisu ngin ïa ong lang, ha ka kyrteng jong U Jisu ïaroh jam. Ha ka kyrteng Jisu ïaroh jam. Ha ka kyrteng jong U Jisu ïaroh jam. Ha ka kyrteng Jisu ïaroh jam. Da ka jingngeit ba skhem ngin ïa ong, ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. U Blei shibun ko Jisu. U Blei shibun ko Jisu. Ki la long ba khatsaw, da ka ba nyngkong. Sngap ha. Gospel Ïoannis lynnong ba 14, dkhot ba nyngkong. Ka ong kumne. Wat khuslai bad wat sngewdiaw. Ngeit ha U Blei bad ngeit ha nga ruh, ong Jisu. Ngeit ha U Blei, ngeit ha nga ruh, ong Jisu. Bad ba ong Jisu, 28 bad ka dkhot. Ka jingsuk jong nga nga ai noh ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat shimti. Namar kata ka daw, lada ngi don kano kano ka jingeh, wat lada ngi ban ïap ruh, ngi dei ban ngeit ha U Blei, ngi dei ban ngeit ha U Jisu, bad ngim dei ban sheptieng, ngim dei ban khuslai, namar U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin kmen por por. Ngin ym lah ban kit ha la ka jingtyrpeng, ngin ym don kñi, ngin ym don kong, ngin ym don rangbah ba lah ban kit ïa ngi, hynrei ba lah ban kit ïa ngi dei tang U Jisu, bad phi ïohsngew da lem jong ki shkor ba U Jisu u ïarap ïa i kong, la ïeng sngewbha ba U Jisu u pynkhiah ïa ngi. Kat kane ka jingbha jong U Kynrad, ba dei U Blei ba la pynïaid, ba la kyrkhu ïa ngi baroh, ngi ïoh ha la ka jong ka jong ka jingkyrkhu, bad ngi ïoh lang da ka ktien kaba ngi ïaroh ïa U Jisu, ngi ïaroh ïa U Jisu. Ngi sngewnguh ïa U Jisu. Pynkhraw ïa ka jingngeit jong ngi. Pynsem ïa ka jingngeit jong ngi. Ngi ngeit ha me U Jisu. Haleluya. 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 Dang don. Kong Father Max kong lai ngut, ar ngut, lai ngut. Babu. Mynta ngin ïoh sakhi na i babu jong ngi pat. Rian War na poh Parish Wahlang. Ngi ong lang ïaroh ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Jisu. Sngewnguh ïa u Jisu. Sngewnguh ïa u Jisu. Ïa u Jisu. Ai khublei ïa u Jisu. Khublei shibun ïa u Jisu. Khublei shibun ïa u Jisu. Ha kane ka nongshai jong kane ka sngi. Te nga ai khublei kyrpang ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïalam ïa nga ha kane ka jaka, kumjuh ïa i Phadar iba la buh ïa kane ka jaka duwai ha kane ka jaka. Te nga ai khublei ïa i Phadar, kumjuh ïa baroh, khlem ai khublei ïa baroh ki volunteer bad ïa phi ki para nongïaid baroh. Kam phylla kiba U Blei u leh na ka bynta jong nga. Nga sngew ba lada nga phai sha U Blei, ym don kaei kaei kaba eh. Nga kynmaw hateng hateng haba nga kumba nga man ka sngi Saitjaiñ, balei nga wan hangne man ka sngi Saitjaiñ. Man ka sngi Saitjaiñ nga teng teng nga sngewdon kata kata namar ka dei nga don dukan, nga buh dukan mo. Sngi Saitjaiñ hap ki dukan. Te don ki por ki por haba nga mut ban sangeh ban pep noh ban wan duwai hangne, hynrei ban plie dukan noh. Kata ba nga mut ban plie dukan, nga la pyrshang ban plie dukan, ka dukan kam ïaid. Kam ïaid. Te haba nga wan pat hangne, te da la dep wan hangne nga wan ban duwai na dong sngi nyngkong nga plie dukan, ka dukan ka ïaid bha. Kata kawei. Te nga sngewthuh ba lada nga klet ïa U Blei, nga leh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei kam long kaba seisoh. Te hynrei haba nga wan ban pyndep pat ïa ka kam jong U Blei, haba nga leh ïa kiei kiei kam jong ka pyrthei, baroh ka seisoh suda. Kata ka dei kawei kaba nga man ka sngi Saitjaiñ nga leh kaba lah, kat kaba nga lait hi, nga leh kaba lah ban wan, naduh ba nga sdang ban wan ha kane ka syntar. Kata ka dei kawei. Te nangta shuh shuh dang kine ki taïew ba la dep mo, ïathuh U Blei u leh kam phylla. Don iwei i ba duk ha. I wan sha nga mo. I ong phi, phi ïadei jingmut bha ba ka leh. Phi don na syndah syndah ba ka leh. Phi long nongkitkam. Te i ong pynïarap lem seh. Pynpan bai dawai. Te nga mut ban leit pan ba ka leh. Te kata ka mynsiem nga ong. Te lada nga leit pan ïa ka leh, khamtam mynta ka por election, te ngi ka jinglut pisa ne ka leh, hynrei nga ong ka jingshisha te ma nga ban ai. Te nga pyrkhat don pisa tang khyndiat. Namar ba nga don pisa tang khyndiat, te nga sngew ban ai ruh, sngew ban nud, sngew ba tang la ai te la duh noh, ka la lut noh te pisa mo. Te hynrei haba kut lad nga mut ban leit pan, ong te ong nga haba kut lad nga ong em ngan ai, ai, nga ïoh lad nga ka duh ban te pan shadien ruh. Te nga kum mynta mynstep nga ai ïa i ba duk, i ba pan don bai dawai, bai dawai mluh mo ban thung than, i ong ka por ba dei. Te nga pyrshang ban ai mynta mynstep, nga ai hi mynta mynstep. Ita pisa iba don ha ka pla jong nga, nga mih thuh katno nga ai, nga ai baroh ba don ha ka pla. Kum shibit la jan miet, la ïoh tam ïa kata kaba don. Te nga sngew U Blei u leh ka pla. La ïoh tam pynban, kum shibit la miet la ïoh tam, la don khamtam ïa kata kaba don ha ka pla kaba nga don. Tang shi sngi. Ym dei U Blei u ap haduh lashai, la shi sngi. Nga ai mynta mynstep na ka bynta ba duk, lashai, tang shibit mynmiet. U Blei u la siew kylliang ïa nga. Te kane nga sngew ka pla U Blei u leh. Haba nga wad ïa U Blei, haba nga wan ban duwai hangne ha ka jaka duwai, nga sngew U Blei u leh ka pla na ka bynta jong nga. Te kyrpad ngi kiwei pa kiwei ba wan hangne, ym dei ba ngi wan ban pynduh nong. Hynrei ka jingwan jong ngi hangne kan long ka jingïoh nong kaba khraw na ka bynta jong ngi. Ym dei kan long kata ka mynsiem, wat ïa ka kam jong ka doh ruh ngi ïoh nong. Kata ka dei ka jingwan jong ngi ban ïakynduh ïa U Blei. Ym dei tang ka jingkoit ka doh, ka jingkoit ka doh, jingkoit mynsiem U Blei u ai lang. Te kine ki ktien nga kwah ban pynjrong, te khublei shibun, te phi ruh ïa practice, khnang ba phin sngewthuh U Blei u leh ka pla ïa baroh. Ngi ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Khublei ïa U Jisu. Khublei ïa U Jisu. Khublei shibun U Trai. Khublei shibun U Trai. Khublei shibun U Trai. Kam pla jong me. Kam pla jong me. Ba nga leh man ka sngi. Ba nga leh man ka sngi. Jingim jong ngi. Jingim jong ngi. Ïaroh ïa me. Ïaroh ïa me. Sngewnguh ïa me. Sngewnguh ïa me. Haleluya. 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 Ka khublei shibun babu, kito ki sakhi ba phi ai kyntam kyntam ka jingsbun bad ka jingïohnong. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ka ktien U Blei ruh ka ong kumta, ka gospel ka ong, leh ïa kiwei kumba phi kwah ba kiwei kin leh ïa phi. Ïa kane ka dkhot ka la nong la khot ïa ka rule ksiar. Leh ïa kiwei kumba phi kwah ba kiwei kin leh ïa phi. Te nga kwah barabor ba kiwei kin leh bha ïa nga, te nga ruh nga dei ban leh bha ïa kiwei kumta. Te ha ka gospel jong u Lukas ka don ka jingong ai, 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 ka jingkmen jong ka jingai. Te U Jisu u ong, lada phi ai ïa ki baduk, te U Blei un sa pyntngen ha ki kti jong phi, um lah ngiam shuh ha ki kti jong phi, ong kumta ka ktien U Blei. Gospel ong kumta. Ngi ai lehse 100, 200. Nda ai U Blei pat, ym lah kham shuh re. Da phi ai 1000, 2000, U Blei u ai pat, ym lah kham shuh re, ym lah shuh re ban phet ruh. Haduh kata ka jingsbun bad ka jingsiew kylliang jong U Blei na ka bynta ki briew kiba leh bha. Bad ba U Blei u buh ïa ki baduk ruh, u da khmih lynti ba kiwei kin leh bha ïa ki. Bad ngi duwai U Blei kein. Na U Jisu u don ha ngi, Khrist, na ïa ki bor ba ngin lah ban leh bha ïa kiwei. Bad U Blei u sa kyrkhu ïa ngi. Kat kane ka jingkyrkhu ba U Jisu u la kyrkhu ïa i babu ba la ïeng sngewthuh ïa ngi, ngi sngewthuh. Ai jingmyntoi ïa ngi ruh ba pleng, ngam dei ba long selfish, ngam dei ba long kwan ïa lade. Hynrei haba nga don, ba donkam kiwei, nga long ba kloi ban ïarap ïa kiwei. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Nga dei Milipata Shisha Nongthaw. Nga dei na kane ka balang shnong Mananglah bad na kane hi ka parish Mananglah. Te ka sakhi kaba ngan ai ha phi mynta ka long ba ha u snem 2021 ka don ka jingthut ha khmat jong nga. Bad da hadien ka imei jong nga ka dei ong kan ba ïoh lehse ka dei ba sa buit ei ei mo, leit phah ta shun, da phah ta shun ïa ki para marjan ruh ni kam ïa hap ïa ki ïa ruh. Te da hadien pat kane ruh kaba nang mih ki sngi ka nang kham jur. Te nga la ïoh ka imei ni leit shim noh da ka dawai, nga la leit shim noh da ka dawai te da pok la im khrah pat. Da hadien hangtai pat ki ong ba phah leh noh da ka scanning. Ni nga ong nga dawai sha ïing, nga khlem suit te ki dawai ei ruh. Te da hadien nga ong imei ni ba dei kan kaba ngi ïa phah leh ka scanning. Ong ka imei ni, ni bym pat ju ïohsngew te phah leh scanning namar bym pat ju pang ba ha ko haduh katta katta. Te da hadien te ong ka imei nga leit noh napoh PB. Ong ka imei leit noh napoh PB pat namar ki hynmen ruh ki shim dawai khmat nangta. Te nangta ruh phah leh hi da scanning, da wan sha ïing. Imei ni mynta ruh phah leh biang te scanning. Ong ka imei jingarngut ki doktor la phah leh mynta te. Leh la ka leh noh. Da leh leh te ma da hadien pat ngi la ap ïa ka report ban ïoh, ong ka imei sa wan sha. Da la sha ruh da ap. Da ong khnang 12 baje. Ni doktor pat man da 12 baje, shu 4 baje. Ni ong da la ap 4 baje ruh, pat dep ruh, doktor ong ni wan. Sa wan noh pat lashai. Da leit lashai ruh 12 baje, da leit jingtho 12 baje ruh, pat dep. Pat dep ruh ka report ong da sa wan 4 baje. Ni nga ong kan ïa ïa Miduh, ne ïa lang bad Miduh. Ong ïa Miduh, ïa kan ba sha ïing jong i. Na kha jong i mei ni pa jong Pohlaiñphra. Ni ïa shong ha na shta da kumto. 3 baje ni wan noh, ni wan shim noh kata ka report ka wan lang. Da dei namar shu ïoh mynta namar hapoh PB. Tang 4 baje la khang kata ka kamra jong uta doktor, ka clinic jong uta doktor, ma ka la don mynta ka la khang tang 4 baje. Te da hadien pat de mar shu ïoh mynta, kata ka report pat ni i wan mareh bud shapoh PB, tang na pyni kata ka report. Mar shu don kata ka kamra ong, kata uta doktor pat de u ong ni u ong ba don jingshitom ha khlieh. Ong he, kumno mynta doktor ong don jingshitom ha khlieh, ba pang pat sha khmat. Ong kan em, ni u ong kane ka jingshitom jong phi te kaba eh ban sumar hangne Shillong la jynjar. Ni nga ong nga te long kaba hap sumar ba sha eh doktor kan shaba. Ni kata te la la long dum ma ka jingpyrkhat. Nga ïa mynta kamra jong uta doktor, uta doktor ba la khali da ba pynthok sip. Ïalam ïalam da i shaba ba ïathuh ïa i Miduh shini. Ong namar ba don ka brain tumor te ha kane ka liang kamon jong kane ka khlieh. Da kan da hadien pat, ha kan, ong kan ni hap leit sumar noh shaba. Ong ni pat, ong ni ko phi doktor leit sumar shaba te ko la kham lut mo. Ong kan la kham lut kan. Namar ba shaba te la sngewthuh ïa mo. Ni ong ka doktor leit noh tang hapoh nongthymmai ruh ne u don u doktor ban sumar sha kane ka khlieh. Em, pat biang ne. Leit noh hapoh NEIGRIHMS, ni hapoh NEIGRIHMS, pat biang than, biang kita ka ban sumar. Te da hadien pat de phin hap ban leit sha hospital shapoh Guwahati. Namar ngan ai ka kyrteng jong kata hospital te. Ngan ai ba nga la jingthoh sa leit patient te. Te da hadien pat nga la wan noh sha ïing, khlem bam khlem dih baroh shi sngi. Nga la sngewsih, nga la sngewdom, ka tip jingmut jingpyrkhat. Te da hadien pat de pat dang la wan sha ïing, la ithuh i mei, i mei ani mano kan ban ithuh shata, ngim pat shu duh shata, ngim pat shu poi, ngim pat shu ïa poi ïa la ban kai ei ruh. Te da hadien ong ki don ki kami ba ha ïing, ba ki ong ba shu sai ba i don i ba ha ïing, ba sha kai sha Guwahati, i trei nurse, kumba ngi sa shu ko, ngi sa shu kynduh bad i ha kata hospital. Te ngi la leit, la leit tang i ong i. Te ha u 9 March, nga la leit noh tang shu dei u 9 March na te, nga leit noh, la leit pat, da ka dei ong ba phi hap ban sah ban sumar namar ba ngin ïa buh appointment ba la ïa phi, lano phin wan mo, kan ïa ngi ko doktor dei ba ïa te, hap leit pat shuwa sha ïing mo, ngin ïa pynbeit lang ha ïing ba jong i mei i ei. Te da hadien pat da la dep nangta pat, da ong kan nga la sah kan la leit biang kan la phone da doktor ong phin wan ong, da ban phone wan to, long te ba hap sumar namar uta u tumor ha khlieh jong phi la heh namar da dei ba phi wan ne kumba wat ju tieng namar kam pat dei ka cancer namar ba dang sdang te dang long shong dang heh sdang long pat heh kan mo pat long pat shu shu jadi namar dang don dang heh ni long shong mat. Te da hadien pat nga la leit ban sumar, te kan uta doktor u ong kan nga wat ju tieng, ong nga hooid lam tieng re. Te nga ong kan nga la phone ïa Miss Mary mo namar ngi dei paralok bad Miss Mary. Te ong Miss, pynkylla hin seh na ka bynta jong nga mo ka pule mask ïa ba nga hap leit sumar noh. Kata kata ïa to to, wat ju ksai da leit beit. Ong nga to. Ngeit beit beit kiba ong ki doktor, ong nga to to ngan leit. Te da hadien pat nga la sah hospital ah, te ïoh la sumar, te la dep sumar kumto ruh. Nga shah ïa khlaiñ, te da nga shah ïa khlaiñ kumta ruh, ka bam ka dih ruh nga khlaiñ, bad kita kiba hospital ïa nga ruh nga kham khlaiñ bad ba nga ïa ka bam ruh la ngoh ïa doktor ruh. Te kan da hadien pat dang la dep sumar kumta ruh la wan noh sha ïing. Te da la wan sha ïing ruh nga khlaiñ ïa i tang ba da hadien pat de da la don pat kum la shen snem 2022 u bnai ba hynñiew ka la sdang biang. Ong ka ni me kita ka khmat jong nga te ka la sdang ka biang ka long kumno kumta. Ka ni dang leit biang la sha doktor shi shapoh Guwahati. Te la sha te ka ni ong kan ba namar ba dang sumar nyngkong ni khlem shim lut te namar baroh namar u don uwei ba rit i shong ha i jaka bym long re ban shim namar da ba ngi shim jubor ba i u sa long abnormal noh ka briew mo. Ong kan dang ta ba la sdang heh, kumba long da sumar pat. Da kham hadien ruh biang ong to to nga sa wan ong da ba kyntai long ong doktor ong long long. Te da hadien la leit ba nangta pat la leit sumar biang pat. Ki la leh ïa nga operation pat ar sien hi na kajuh ka jaka na ni na khlieh. Ta kan don pat ki ïa ong ïa nga ni wow sien ba la leit ba sumar na khlieh te sa ïa pet. Ong kan ïa ni nga pat nga shaniah beit ha U Blei. Ngam tieng ngam sngewsih hi re nga leit beit da ka jingngeit da ka jingshaniah ha U Blei. Te da hadien pat nga sah ha hospital lai te ïoh. Te ïoh ha ka sien kaba ar pat ong kan ka doktor ong ba mynta te la biang beit tang ba long lada long kaba la te leh noh bad ka radiation. Te da leh kata ka radiation te ong nga ong ka doktor ka don ban leh noh ni ha hospital em hangne te kam don re. Namar da phi leh noh ni radiation te leh noh sha poh Shillong namar shatei la kham jan long ka la biang kan da ka leh shatei ruh. Te da nga wan shane pat da nga leit noh hapoh NEIGRIHMS da nga leit shatei pat ong kan ka doktor to hap leh noh radiation. Te da hadien pat da nga la leh ïa ka radiation 30 sngi man la ka sngi hap leh beit. Te da leit pat u ong ka doktor sngewsih ruh kin sa hap. Ong nga he, long kan hap biang sngewsih ani ar sien la leh. Lyndung kumto sa mynta ruh hap biang to sngewsih ni ong nga he ngam leh da ban hap to sngewsih. Te da hadien da para bai shong hangta i ap ban leh ïa ka radiation pat. Ong i kong ka leh leh chemo. Ong nga kham tang kam ka ïa nga ka doktor kham ta leh ka chemo. Shu leh ïa ka kata kane ka radiation. Ong o ta ta phi don bok kata dei. Ong nga don bok kan. Ta ong kan ta hadien pat mynta pat tang la leit pynshong ong. Ta kan ki ong ba ym don shuh re. Namar doktor u ong ma phi na pok hati lada ba phi leh la kane radiation namar ba shabar long shajrong ka tyrkhong te shapoh ba long ym lah kin ban tip namar ba shapoh ba ïoh ka la jingpang ïa ba nang tip ki snam jat ki ei ei kumto kiba long um ei ei kum tyrkhong. Te da hadien pat de nga la dep leh te mynta pat da nga la dep leh ban shah ong te nga la phah duwai lang ha ine i babu ïa leh ruh ïoh te phi hap ai na testimony ni da hadien. Tang ong ngam leit ngam leit ni ngam sngew nang kren leit ngam kren kumno namar ngam pat ju mlien ban kren hapoh kiba ïa bun briew kumne mo. Wat ngi leit kumto briew hapoh mlien te ngi shu ïa leit lang ngi to don ki program ba ka ring ka shu Mawlai te shane shapoh Mawkhar ha Rengir ha Sanmir ngi shu leit. Te shu don katu ka healing service ruh ngam ju nud nga shu ong ïa te para bad ïa la ngam leit ne ngam leit ne ngam leit ne ngam leit ne nga shu kylli ong hi kan lada phi la sngewskhem jingïa te leit beit nga pat ni nga dang sngewthuh. Te mynta pat nga shong kin ong ni balei ngin lehraiñ mo ba nga leit ai ka sakhi ha U Blei namar ba U Blei u la leh shibun ba ka kam phylla halor jong nga. Te mynta pat nga la dep leh ïa ka test la dum shi snem la 11. Te kan nga la u la khuid to kin tan shu ta u tumor. Te na ka bynta ka jingkyrkhu bad ka jingaiei kaba U Jisu u la leh halor jong nga ngin ïa ong, ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Sngewnguh ïa me ko Jisu. Sngewnguh ïa me ko Jisu. Don burom ïa me ko Jisu. Don burom ïa me ko Jisu. Ai nam ïa me ko Jisu. Ai nam ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun. Ki sakhi kiba sngewtynnat, kiba pynïoh mad ïa ka jingaiei kaba U Jisu u la pynkhiah ïa phi. Ha U Blei don lut ki lad, hooid ngi hap ban ïaid ka jingsumar lyngba ka jingstad science, kiba U Blei u la ai ka jingstad ha u briew ban sumar ïa lade. Wat ki mrad ki mreng ruh ki sumar ïa lade. Ka miaw ka ksew ruh ki sumar ïa lade. Ka pang ka shitom ka don ba mong kane kata ngi ïa sumar ïa lade. Ki akor. Nga la ïohi da lem jong ki khmat. Hooid, pyrthei mynta te ka don ïa ka veterinary ba ïarap ïa ki. Hynrei kiba bun ïa naturally ki ïa sumar ïa lade lade. Te kumta ngi ki briew ngi donkam ïa ka jingsumar ki doktor kiba U Blei u la ai ïa ka sap ka performance sumar. Hynrei halor kita baroh ka dei ka kti jong U Trai. U don U Blei uba pyni ki lad ki lynti, shano ban leit, shaei ban phet, kumno ban leh. Te kumta U Blei u ïarap ïa ki nyngkong. Ka jingpang kaba la sngewsih ka dei ka jingpang ïa ka dei jingpang tumor, bunsien ka lead sien jingpang cancer. Te kumta U Blei u ïarap sha phi ban mynta phin koit khiah kram. Te phi dap da ka jingaiei jong U Trai. Te kane ka jingsakhi jong ki nyngkong ka ai ïa phi ka jingngeit kaba skhem ba U Blei jong ngi u long ba lah ban leh ïa ka phylla na ka bynta ki jingdonkam jong nga jong phi. Kaba donkam eh ka long tang ba ngin shaniah ha U Trai, ba ngin ngeit ha U Jisu naduh naduh, ba ka jingngeit jong ngi ka long kaba skhem. Haba ngi sngewthylli, haba ngi sngewdon ïa, hangta haba ngi shaniah ha U Trai, U Jisu u sa ïarap ïa ngi ba ngin sa plie lut ki lad na ka bynta jong nga jong phi, ba ngin sa long ki briew kiba suk ba kmen. Kat kane ka jingbha jong U Kynrad, ba ïarap ïa baroh lai ngut kine ki nongkynti mynta ka sngi. Ngin ong lang, ngi ïaroh ïa Me Jisu. Ïaroh ïa Me Jisu. Ngi sngewnguh ïa Me Jisu. Ngi sngewnguh ïa Me Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ïa ki jingkyrkhu jong Me. Ïa ki jingkyrkhu jong Me. Ïa ki jingpynkhiah jong Me. Ïa ki jingpynkhiah jong Me. Ïa ki jingïarap jong Me. Ïa ki jingïarap jong Me. Ïa ki jingplie lynti jong Me. Ïa ki jingplie lynti jong Me. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ha ka Eucharist bakhuid. Ha ka Eucharist bakhuid. Ha ka Eucharist bakhuid. Ha ka Eucharist bakhuid. Ngi ngeit ha Me. Ngi ngeit ha Me. Ngi kyrmen ha Me. Ngi kyrmen ha Me. Ngi shaniah ha Me. Ngi shaniah. Haleluya. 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 Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Ïa ka kyrteng jong U Trai. Ïa ka kyrteng jong U Trai.